ko himmen ko para ngalakwa ban pentimai pa penkan mau yapi syapang ka retreat Moses retreat ka bangiai kerteng naga binta ki nongyalam baro jangga balang bad kindup remba balang ki katekis ki nongi kai bad ki nong tre balang na padengi seng baper na padengi bakit ya ki jingyalam ha ki sub district baper kat ki bakwa banyamad ya kanega jingker ko jisu habangi shimbenda ha kanega retreat kan yarap shibun ya pi nong yalam kumno ban yalam kumno banai jingikai ya ki bange bad kumjuru kumno u kumba u Moses u yamad ya ka jingkerku ngiru ngela ban yamad jingkerku ban yalam ya upai ton bun ginong yalam kis ngau kulmar kumno ban sneng ban kraw ban kendu ya ka balang ton bun gidam balang ki kuslai tenga kendu ya pi ban man shimenda ha kanega retreat sngoba kinmau ya kanega retreat ha ka tayo balai jong banai July na dos ngi toding janmit ha dos ngi utrai janmit ngidon kanega retreat kat retreat lais ngi sngoba pin dip ya ki wai pin slur ya ki wai ban wan kanega retreat bad kanega long shisha ka jimmendo ya kinong yalam namar habapi wan sha ka retreat center kumne pin saya mah jim pensle jong men siam bakoi but ni kinya ya kanega mas na kanega retreat hall bad ujisu un sakar ko yapi lada pi wan chimbenda kanega retreat but pi kum nong yalam pinum do jingermen lada pi wan naga benda kanega retreat kito ki bayosno ya kane sno ba sherlem bad ki himmen ki para jompi ki long nong yalam kanamba kinyo men siam banwan sno ba bu jing dumuru banduai naga binta kinong yalam jongi ha ka Rikasi Hills baka balang kan Roysted da ka jinga bad ka jingar ko ka jongu play kane ka long ka jingar part jonga ya pi baro banwan shimbenda ha ka nega retreat bad stamp ban register ru kito ki bakdon kata ka jingkwa shisha balong nong yalam ba shirhem kumu Moses sawan ban shimbenda ha ka nega retreat